kari! Khlur kari! KSU! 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 KSU kan ym pyndem! Kan ym pyndem, kan ym pyndem! KSU kan ym pyndem! Kan ym pyndem, kan ym pyndem! KSU kan ym pyndem! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! Im slem! KSU! Im slem! KSU! Im slem! KSU! Ki arngut ki nongïalam ka Khasi Students Union South East Central mynta ka sngi jong ka 26 tarik u Naitung ki la shah khot hajir ha ki pulit ka Pynursla Police Station ha kaba ïadei bad ka jingkhynra jong ka seng ïa ki nongbylla bar jylla ha ki thaiñ Pynursla kaba la ki la pynlong ha ka 13 tarik mynta u bnai. Kine ki nongïalam ka KSU kiba la shah khot hajir ki kynthup ïa u samla Wallam Jingshngaiñ Suting, President KSU South East Central Circle, bad u samla Basuklang N Khongwar, Vice President KSU South East Central Circle. Haba kren bad u nonglum khubor jong u Sangot, hadien ba ki pulit ki la dep ban kylli jingkylli, u President ka seng u samla Wallam Jingshngaiñ Suting u la ïathuh ba ka jingkhot hajir ïa ki nongïalam ka seng kiba leit ban khynra ïa ki kot ki sla ki nongtrei bar jylla da ka lynti kaba jai jai. Hynrei ka jingshah khot hajir pat ïa ki ka pyni ba ka sorkar ka kwah ba lada ka KSU kan khynra biang nangne shakhmat ka dei ban leh da kaba tyngeh, ym shuh da ka lynti kaba jai jai. Haba bynrap, u Vice President ka Circle, u samla Basuklang N Khongwar, u la ong ba ka jingshah khot hajir jong u bad u President ka dei ka jingai ding da ka sorkar ïa ki dkhot ka seng kiba ïaid ha ka lynti kaba jai jai. Hynrei u la ong ba kum ki dkhot ka KSU ki la mlien ïa kane namar ka sorkar bad ki nongsynshar ki kwah ban pyntieng ïa ka seng ba kin ïoh leh katba mon bad ïalam bar jylla katba ki sngewbit. March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! KSU! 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 KSU kan ym pyndem! Kan ym pyndem, kan ym pyndem! KSU kan ym pyndem! Kan ym pyndem, kan ym pyndem! KSU kan ym pyndem! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! Im slem! KSU! Im slem! KSU! Im slem! KSU! March shaphrang! Khlur kari! March shaphrang! Khlur kari! Im slem! KSU! Im slem! KSU! KSU kan ym ailad! Kan ym ailad, kan ym ailad! Ïa u mynder ngin ïa kynther! Ngin ïa kynther, ngin ïa kynther! Ïa u mynder ngin ïa kynther! Ngin ïa kynther, ngin ïa kynther! March shaphrang! Khlur kari! Nga sngew ban ong ba lada phi leh sa katno katno ruh, lada phi pynngat aiñ sa shi katno tylli ki aiñ ruh, ngin ym salia. Ngin ïai khynra bad ngin ïai khynra. Bad lyngba kane ka khubor nga ai ïa ki kontraktor kiba wanrah bar jylla, ngin ym map. Lada ki wanrah ha kano kano ka por ngin beh beit. Lada ka sorkar ka pyni da ka aiñ, ngi te ngin ym tip aiñ, ngin ai da ka kam. Ngin ym salia, lada phi pynngat aiñ, lada phi leh kumno kumno ruh, na ka liang ki nongïalam seng, na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam bad ki dkhot hi baroh, ngin ym salia, hynrei ngin ïaid shakhmat, ngin leh beit da ka kam. Mynta hangne ha ka 13 tarik ngi ïaleit hathie, ngi leit da ka lynti kaba jai jai, ngi leit da ka lynti kaba da kylli ïa ki kot ki sla, hynrei ngi hap ban wan hajir hangne. Kine ki jingwan hajir hangne ka pyni ba ngim donkam shuh ban kren da ka ktien, hynrei ngi donkam ban leh noh da ka kam. Tang katta hi na ka liang jong ngi ban leh noh da ki kam. Te mynta sngi ka jingwan hajir jong phi, mano ba ujor FIR long phin ïathuh khyndiat ïa kane. Na ka liang jong, mynta ka sngi ba ïadei bad ka jingshah khot hajir jong ngi ïa kane ka sngi, na ka liang u IO ruh kam pyntip mano ba la ai ka FIR pyrshah ïa ngi. Ha, ba ïadei bad kane ka kam. Nga tharai kane kumba long sha kiwei kiwei ki jaka ha kaba ki higher authority, ki bor kiba halor ki la hukum beit ïa ki pulit ba ki dei ban shim suo motu ïa baroh ki jingkhynra ïa kino kino ki nongtrei bar jylla hapoh Meghalaya. Bad na ka liang jong ngi ruh ngim sngewpher ïa kane, namar ba lada ngi leh kum kine ki kam hi na ka por sha ka por ngi ngat beit ha ka jingshah pynngat aiñ. Bad na ka liang ka KSU ruh ka la long, ngi la long matta, ngi la ïap doh haba ïadei bad kine ki jingshah pynngat case, ki jingshah pharep, ki jingshah kynnoh kumne kumtai. Namar ngi don ïa ka nuksa jong ki nongïalam, ki nongïakhun kiba don ruh mynshuwa, U Tirot Sing u Kiang Nangbah ruh ha ka por ba wan ki phareng ïa ki la pynngat ha ki kyndon aiñ kiba pher ba pher kum kita ki nongïaleh pyrshah, kum kita ki nongpynkulmar shnong, haba ki ïeng ban pynthikna ïa ka shongsuk shongshngaiñ jong ka jaitbynriew. Kumjuh ruh ngi ka KSU mynta haba ngi leh ïa kane ngi shah pynngat ha kum kine ki aiñ, ha kum kine ki jingshah khot hajir. Te na ka liang jong ngi ha katei ka sngi ha ka jingshisha ngi leit da ka akor ka burom, da ka ktien kaba shai ba phi don ne phim don ne ïa ki kot ki sla. Bad kita ki kot ki sla ruh ki dei phi don ne phim don ki kot ki sla kiba la ai da ka sorkar hapoh ka aiñ kaba ma ka hi ka shna. Kam don ka jingktah kti, kam don kano kano ka jingjia kaba don ka jingmynsaw kane kaei kaei ka jingjia bym sngewtynnat. Hynrei ngi lyngngoh ba mynta ka sngi pat ngi shah khot hajir kumne. Bad na ka liang jong ngi ngin ym lah ban pdiang kum ïa kine kiei kiei. Bad ngin dang bteng shuh shuh nangne shakhmat. Namar kum ki dkhot ka KSU, ha por ba ngi rung sha KSU ngi la sngewthuh ïa kine kiei kiei baroh bad ngi long ruh kiba la khreh ban ïakynduh ïa kine ki jingeh, ki jingtynjuh bad ki jingshah pyntrha ha ki bor jong ka aiñ bad ha ki bor sorkar kiba dang jia nangne shakhmat bad na ka por sha ka por. Ha ka phi lah ban ïathuh ha ka section aïu ka aiñ aïu ba phi shah pynngat? Kawei ngi shah pynngat ha ki, ki don ka reference katkum kane ka pynursla PS case, kawei ka dei hapoh ka section 126 bad 329 jong kane ka Bharatiya Nyaya Sanhita ka BNS, bad hapoh ka section 8 jong ka MMPO Act. Kane ka dei kaba ki ong ka wrongful restraint. Ka dei kiba ïadei bad ka wrongful restraint bad kaba ïadei ruh bad ki media hapoh kane ka MMPO. Te namar ha kato ka sngi kumba phi ong ka jingleit kynrah, jingleit peit jong phi kot ki sla kam don kata ka jingïaktah kti hynrei da ka akor ka burom. Te lah ban ong ba ka jingshah khot hajir ka long ban kumba provoke ïa ki dkhot jong ka seng. Ka dei hi ka jingprovoke bad ka jingpyrshang da kita ki bor kiba halor ban pynkbum ïa ka shyntur jong ngi, ban teh ban khum ïa ki kjat jong ngi, khnang ba ma ki kin ïoh ban leh katba mon, ban ïalam ïa ki dkhar na kylleng sawdong ki jaka. Namar kine hi ki nongsynshar jong ngi, kine kiba don ha ka bor sorkar hi kim salia lada ka jaitbynriew ka jah tang ba kin shngaiñ kita ki bar jylla. Ka sorkar kam dei ka sorkar kaba ïeng na ka bynta jong ngi, hynrei ka dei ka sorkar, ngi i kumba kane ka sorkar ka dei ka sorkar na ka bynta ki bar jylla. Ngi la dawa na ka por sha ka por ban pyntreikam ïa ki aiñ kiba ïada ïa ka jaitbynriew. Hynrei ynda ki la shna ïa ki aiñ ruh lada ngi kim lah ban pyntreikam, ynda ngi la mih shakhmat ban pyntreikam ruh ma ki ki sngewsih da kaba phah kem, phah khot hajir bad leh da laiphew jait ki kam kiban pynsngap jar bad pynkynran dien ïa ngi kum ka KSU.